Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Hadian katto kat nesngi bakakan hon yang kirunar nakari Bangladesh. Kila syawak penmensawi kinong syong hadauki halat darang bat tombor yakawai kelong yeng hakasnong amdo bat yakishipai Border Security Force. Nakalang nakakan hon kinong patai kubor nakani kinong ba Shillong. Haka katwai terek mentau penai kalalengkon. Kila hiar banat jurep yak jinglong jiman hakisnong kapot jongkari India bat Bangladesh. Kiburan hakatahan riwar jantia haka balalap bakipat ba jogini kisnong kidan mentah padang ka jingshong seir mensem mahlor kini kijingja badangja dangshen tang supoi haka snong muktapur kabalong ka wai ni kisnong hariwar jantia kabaran hasenda jong uzero lain bat bampat dan ka jingker sanarsha kakanhon kinong pathai kobor kalayo alat bantoket halor ka jingshong sok shong sngan bat uskatri snong jong kasnong muktapur uba benedek buam haka ba ulay thu bakipat ba jogini kasnong tang suyo jingtep halor kini kijingja haka snong umdo bat halat darang kipat ba kila apsnong manla kamen ban khanglat ye kanu jing sha thombor haki ken hon jong kirunar ki bawan nakari Bangladesh iya ga hane muktapur ha pornshwa ka IPL ka don san akar pa muktapur ta kini ki pentha kini ki bir sini rum ide ki jong muktapur mshwa ado mendai menthai te ndrai sarkar batim kumno ka menta ki normal day si DSF do bila ang bakani ka jaka jang muktapur IPL kala adu na how arjar katwe kat kom ko protokol ada katwe ke ba ki ados position lan ki de ban lek na sya kategori ka babat yaki ndai hakar rectification jang ka protokol arjar katwe how ada kasan yang bayaran ni ka IPL ko muktapur ladu na lain na ka Bangladesh yang kat ko bijitu jing DSF IG DSF baru commanding officer jing DSF ang ba kani ka IPL muktapur ladu na namal ba ka de bisnan te syagwe ber kijaka ki badang long banreng kum ha am lempiang nal juri tegi hongkum nangta amdo syaduk sya dauki haduk perdiwa itu gila angban penbei uput ra no uput haki bade ki IPL ham tapur pate yang ba la le no kumta tega jing e ingi kalong bala daker ya o fencing la shim ya kata ka sispa san tuyat kemut labun ki jaka ki jing kisem jang bru ken hablut hapot jang fencing public wai barok kakin hab na hapok kata kalong ka jing e ini beryang sini jaka te wadi ki jing kisem lo kalong ka jing du ini na kalyang ka snong ro nila ai jing tho nila ai show minister bordar jungi te na kalyang ka nila ai ka complain na ka por na kam ta kane te ni tel dalong ka bala dia kan ka fencing de ban kam dia sa phang jaka Bangladesh kin namar ka jaka ka Bangladesh kolong san akar te kata ka jingdu kolong ba kraw te ya ka na kata ka daki rantang kendet soi lo kadang long mo nang long ka jing toy ngi ka du than ra kumba kila ong ba ya kan ka jaka ma dap te long ban syong ban sa tanda kier tang na rangkat kan ka bir ka badang ni harum tamut ka dang dan cuma toh ini kendet tam dak tak than kan wat dang hidup ka to ne ki jakaro ne dak kier syana kata sispa sun puyat kata long ka ke jing du la bun la tamnya ka san pau ying tang ying ro sispa. Sispa naduk setet. Nak tutun. Tam ka san pau apa ka sispa Terkemat kini kemadan ke bangiyang mentah ni rukin Indo kan hap no kan du no nanta kidon ki school kini ka mandir hang ne hajan Opos kidon ka kani wat kani ka police outpost so kan lek no
dah kian nak tak siswa sen huyat Okey. ki school ki dan Arteli ka apa primary Bengali bat ka primary government primary Bengali nang ta ka outpost jong ka polis nang ta sa kan ka mandir hang ne sa kamlan bol in kesem bun ngimsa ban ker sainar Jadi ka daw film shop ka sana. ba ki jaga ki puta jongi ki la du ki nakata ka daw ngimsa ban ker sainar ki jaga jongi lo ki sakta kin kaying ka semro ki la rong support Bangladesh ki la ker fencing ki namar ba ki jaga jongi re ki la du kaying ro ka la du ki jaga ro ki la du bat ki halik pentor ki la du nakata ka daw ngim ko ban ker sainar kin ni persya kin ban ker sainar Strik khat arsting kajiara hakba laingut kita gi brug ban horoi le sya thombor sya dan sya pom hait khar Bangladesh hang ne jan tapur amda chinga na dang si kilometer na Muktapur ya kita ni hakapor bajiang mda jintip namar tang sim kita jinjia kita gi brug ya phet no ya kimse tu thau tu ya phet hadu banda poisa penusla pat ki sara ki sya bulan sya Shillong nangta ki sari stare ki sapo la ingkra PS hadin nangta ki saya jintip nang ne pat ni ya jintip saya tu wasi pelit bang sya jang nam Muktapur bang ba dan jinjia bang kita ni nak yang senang dan jintip bang dala le jeru kita jaga kadang sya kita la sim jintip lalu jintip lo te ki kadai sya namar tau ba stom ba udan kur hang nero ga jingwan thombor kawan siwan nak kapor sakapor Ki thombor ki lupte kiwan lute haking gesem jong gibreu war haking jong ngaro isnem khandai pho hagisnem khandai pheo le ka jor bha kan ga nduk isnem prapusan seneng gen prapusan haduk ki ajas pho sundan agas pheo ta ka jing wan tu wan tem gibreu ki normal de sepo ing sem gibreu ka jor bha te hadin kata ni ang wait nakaliang ka sinong ya parking la duty dan gibang ila kemro ni panharai ka sinong nakapor sakapor dan ki VDP nakaliang ka sinong ni up dan hagi por lior khamtang por lior porba dan like gitu bisa pahara ba sinong dam pahara te marka don gejang ma kamar kisah iwan baik kini khar Bangladesh itu lakim tu hapo yeng ro kimrom po yeng ro kira ke mesti ki belang jadi breu itu ki kuai ki sok ki ki kuai ki sok te nai keren itu te ki kuai ki sok sensar itu long baik man kasni long baik man kasni war ki por man sni menyaro ki wan baik kini khar Bangladesh te lada pi kan hit ki ong bale pi ki kuai ne ki tharong la ki ong pan ban ni ki de ki bri jong phi kada pi ong em ta ong wat chum dan hok ban hala la ki de jong phi dan hok la ki de jong phi ni kloi ban phet no tang la de ki jong phi ke kat ban mon phi dan hok ban dawa dam dawa dok trai do katan pan e kata ki yo pat ingi ki la ban shot la ban pom ingi nak ya bun ta oi kan hon dan ba Shipo kasan arpo sanpo dagi spa ro la yagi negi ba be masih lai te dagi spa hiwan yang ka song hi man ta long song sir be ka sinong ka thau long barok ni than namar balai long ba ki na kaliang nang ki pulis ro bidang duna palat dangi kerpat na ka yang nang ka sarkar bakan snobhaban penbun kambun ki pulit nang ta ka weru namar ki bomdan sulai kim ai sulai ki ki ruba pli kim nut ban ya daong mam don jing singai namar kim don sulai ke kerpat nang yang nang sarkar bakan snobhaban ai kambun ki sulai ki long knang bakin la ban yarap yang ni ro ki pot snong pot thau namar ki pen ban ri khasin nang kin nut ki da ki wai si bun ka kin wan lagi san phon ru pho sano ki ne ki badang san rungut mlai le
Tena kali pulik ki jupulong ni mesti pahra po senang po tahu po memir. Kadang teng-teng long bapli. Tangin hadu sia khamtam sa bodar sen kinun bom don tiar. Para po senang po tahu untuk teng-teng bapli. Kiar apa ni? Kila ong ki di kar Bangladesh ki lawan ra kila wan tu hang ne kila wan pom breu pun penyak breu pun sana Okey. bo sinong na kata ka daw ni tingin na sir Hakane ke jing her jurep ka kanhon kinong pathai khobor kalayo alat banyak keren bat kinong yalam shnong jong ki katto ka netli ki shnong nadu Muktapur Amsku Amdo bat ter sadu dauki ki balapan pawben bakidan hapadang ke jing shongs air ya ke jing shilor jong ki kanhon runar nari Bangladesh ki bawan thambor ki pat ba nong shnong syakini ki shnong kasi jong ka war jantia ki baran markhap bat ka khapot jong kari Bangladesh namar ka jingbam patla ban pendap ke jing ker sainarsha hakini ki benta ki badang sulai renghang hadu menta menne ki babon na kinong ilam snong ki pen pawbet ba watla ki sngodai ban ker banda yala upot usam handrai kimso yahab jing mot pat bat ka raj jong sarkar India ba ka jing ker sainarsha kan long nadu sispa san phoya na maupot chapo upot usam jong kari India namar bon ki jaka puta ki bri ki bsa bat ki yeng ki sam ki chakta serta jing im anda poya ka snong amdo ka snong ka bakirunar na kari Bangladesh kilawan thambor dangshen ya ka wei ka long yeng ka kan hon kinong thok khobor kilayo alat banya keren bat wahe snong ka snong amdo uba Soshindro bare bat uba Pratap bare ubala kelalong ulanot bangat hak jing sa thambor dangshen Joseph trong pernah trong jawai nya trong war Joseph bit na re ke jing dia jing cebot man ti po snong amdo ke man keten ke la ke son ki Bangladesh kila puncelor kena ke snong ka thawi sa keteng sa seri ma bakalan di ma tu sa jing jari terba ke snong ka thawi la sa keteng sa seri kena ke snong ka thaw ke trong po long po lum kena ke snong long kendong te kwa dia mi nya kwa dia mah jo kwa dia mah mlah kepat ha ke sep suba ha ke minister bro man ha ya rab ya pem ha ke snong amdo ma keten nya kwa dia mah man masuk prai sep suba ya rab ya pem ha ke snong amdo ke riviero ne komo sirta jing im ha je ne komo be au piliang hi kata pedang burom khamtam i te de pedang burom heo blai he masuk prai ha kana ki pai bao kan ni hun rujor tine posnong po longo ha tau hi khamtam unre chu perkhat biru ha chu man khat ni tine di he ma sao di he lum long hi kanya kai hun kai knau kai sian sâu kai rong ba rong sao no lai bero i pai ba bero chu sa phup dei ten nya de kut ka bor de kut ka bor Sana sa snong amdo tingi la pen long meeting sana ban kini ki song snong sana ngi la ong wan tu het men la ong barok ki ban ap snong permit kini ki senrang te adin kata pat i patin the i ki kwa ban ong lang nagi pulit ru ngau ha pen pau kini ki pin sa ki pulit ru ki wan lang sana ki badon lang rangkat bat i paraduk sana ma ida isane ki basong sa jaga bro ande ki jaga hi song sa jaga bro hap le kumno ni hap song sapo kini ki jomidar te i kiduk demla ban le syakmat te ki don syakmat kini ki bahan ni karpat ya kito ban ki wan lang sane rengkat bat i ban kersan lang yang thia nang ta ki no ginong ki karong lawan sene ta ki kerdem ying di khang ta ki la rung sindan ta andanga kersiu ne sing kersiu kire arsin laisin dapat thap laisin sosin ta ong simu ta ka siloi kon ta la sim ki la rung sindan ta ta sedara ka wai riung senyong sa bar dang don dapat orang tekuli ada tekuli long ki warung yang ai bisa tagi rung wai si siap sendan ngat we ta si kawang wei de kawai thap de kawai ni ta ne lo mi sebar lemut le malik lepan bisa ta u laim u jompan
wan ko Mun pila yo set uai. ila ya Yo wei pio fian, wa masau. ama sau ta wan sene perta la poi dang tu ni pasti arngut ka kurmi u kan ka kon Lakat no sin klak jujar ni jenja si. patu jiar Dang si menengkong. sin kong ta wan sene perta pat tangi rung spoying dan dengan rem besar stian stay dan kanong spengut sipo las ngora nama siap las ngora tangi kerdem gaying kapli gaying miru stay khot ki ong kili lang putre re kiwan bai dang nei tu khar Menjua bagi asngau ong kiwan tang bantu kuai. Ya ki prium ju le. Te don gi rong bag ba ya sia. Tu. Sia shurang tu. Te ya kan yang mentah tang kan jinjia. Menjua tu don tang su tu tang kuai tu. Kakenhon kinang pathai ko bor ha ka jingkren bat MLA jong ka war jantia o ba lakmen ramboi. Bat ya president jong ka sunjok ki wahe snong war jantia Amlarem Civil Subdivision. Kilapan pau ba ka jingker senarsha akapon kan 4 la satya banyada ye kinu jingsha thombo jong ki snong ha war jantia. Henry ka paran kam ya menta ka shong aki bor senshar snong ki ba ban pikir bat ki ba ban pitngor ya la ka jong ka snong ka thau. Da ka jingitre lang bat ki sipai BSF ki bor pulen bat ki bor senshar ka district banyada yala de na kinu jingsha thombor. PE ngi ki basyang bodar ngi don la ka jong jing e te kam don ka weiru ka bangin ong kane ka de ka solution na bata ka jing e te ngim la ban len ka don ka jia im bat ki briu nang te ba ki briu nang ngi te nrei kene ka jing jia ka ba jia manta ka de ka jing jia ka ba solusi kam dei ta hang ne ka to ba jia hang tu halat darang ro ka to ka ski te ka bam ju jia te karta khna jing hoi ki dong ki jing lute ka jing to khndet khn soi tam ban man sawi ki briu kini ki artli ki jingcia ki de ki jingcia la ban ong ki jingcia ba kham nyar ki ban ai te na kalian tinga ban ong ba kita ki fencing kita ki kin solve ya ka problem ngam la ban ki de kila ban de ki wei ni ki atiar ki ban yada dan rei ultimately ka jing im suk ka jing im sign bar arliang ka don kam ngala da biya kren bat ki jong ki bor BSF ru do to ka sngi ka bahadin balajia ya ka to ka jingcia apa la darang Dapat mariat ki bi jingjia jong ka na ka ba jia na posun ro ngalai kren baki bakin pun klein ya ka bor pahara ban na kaliang SP ngalai kren Henry kum bakalong menta ka don hi kata ka jing e ka jing duna jong ki bor na kaliang BSF ban na kaliang ki pulit ru ka don hi ka jing duna jong ki breu ki ba man ya kini ki outpost ki ba menta tang re nga she nga kermen bah kini ki ski banwan kin la ban kham penbiang ya kini ki lat jinda handai ka bakong san ka bang ayai ban kalong kanne kalong ba ki bor snong bor thauru ki de ban long ba fikir na ka banta kanne ka kinum ba kinum chia kum gedi jingjia namar ba klem ngi tre lang ba ki bor snong kala ban de ka snong amdo menta kasong lempiang hang te kasong hangkom hang te kini kisong hapo bodar bat hakini ki parajam bodar ki deban long ki ba fikir ya ka jingrung jingmi jong gibreu la don no gibreu ba long suspect ki deban pentip marmar sya ki bor sarkar khna ban le ya berengkam ha ka ji ijong nga ka ji sung tu kam dan ji de e ba kata ka CAA bat kan ne ka jingjia kini ki kam to kam them ki sai don hi na ka ka por hi thain jungi ki la ban ban tu kwai ki la ban tu tempeu ki la ban tu ya kini ki we ki tiar kita nrei suang ba menta kini ki jingjia ha kini ki tayeu kolong ki jingjia ba kham khla ki ba ngimpat ju jia koi tengi kermen ba kini ki one off ayu ba hadin habut ngathrai bat laka sarkar banglaru ba kibreu ki bana station yang banglaru kin perkhat hi ba kin namkwa ba kini ki jingjia kinjia lau de hapo put ka India la ne haput bangla ba kin im ka dok jing im songsuk songsang halala ka jong kari long ba kumak ong mene kita ki fencing kita ki kim de ki de ki bakut ki de ki we na ki lat jingada jungi kabanga kebanjur nakaliang ke BSF ban nakaliang ki bor sub-divisional administration la ki pulit ki ban long ba fikir nakawai ka pos ke park nang ba ka jing songsuk song sign hakane ka thain jungi kan man biang kumbalong mensua wei ne kilang ba nasio ba kalong ka jing
siang si mah at kajing do abak raw ba kampat dia yang kini kajing dia kum kene ya ketugas ngi Maria tip ngalalai siapa amdok ngali kenduk markmat ndai suban susgau tangka ler ndai ngala yo i markmat ya kini kai barok kedika jinggia kampat dia tengi nak kaliang jongi kesenuk orang baksong ni sim kia bahai kene tengi kerpat ban ibu ru kajing kentok cakap sorkar bahkan le bahkan penbiang ya kini kisnong kamtam nado jalia khala muktapor amsku amdo ban am lempiang ke lei ke basau si menakani bat kumju kene galat orang dauki mo ngelio ibon ke jinga lei hakani ngim ban se so ngin ya ki kum kasion ramba sangin tho siki bor balon in sa tho so hum minister in tho so chief minister kamta me yo emli jongi ba la kamen de ba in sim khia halor kani namar ba kane ke jing kan wanra ke jing du nong ka bakra ya ka than jongi hakani ka teyo ko ban wan ngin sa tho ban ai so hum minister hakani ngim pat lum ngai nyila ya penbek badi SU jongi ha kasibaar nin pelong ya kejelang barok kerang bak senong jong kan ka than bangin ya keren sani bah lor kata memang nyala mat ini kejenge ini ya tre lambat ke sarkar mat ngi ger mak senong kamtam ni kini senong ke badok ni ka bodar nalu ki polip mo ki bor ki ba DP ya ka angin sai keren mai kan ka fencing ya ya keren natu mensyah ndai ba kejenge kalong tang kawe ba ka sarkar kamla ban ai ya ka diklear nadu ya keren la kanusin kumbakan mau hakapor ba midfort la yalam barok kiseng halang nadu na ka CCIB na celong penyekran rei kampoy hang nung nung nama bon ki pai ba la dakin ker katkum ka jin thmu ka Bangladesh kalong sispa sanpewya temut kala kta palat ya ka jenge pai da rei ka jing kwa jingi mentala da ka keri ka fencing kalong hapo ka jirolan mo ka jing kwa ni kalong kumka ni support ka jing kwa pai ba ban na lor ka karo don ki pata don ki kot kisla ke barung support ka ni ka jaga kidi ban siu ya ka compensation kata ka di gowe ba ka sarkar lu mentakam som ai ya ka kan som peniru bahkan siu ya ka compensation ta gowe ka jing kata nang tak pai ba makin du sirtai ka to ka berisok berikuai nang tak ka petor ka ying ka sem ka be tingin na galing ka senyuk yung pala ban ong kanu lagi ka barai pai ba in support ya kata sagawe ni kani ka jing hakani ka sinong amdo ni kerpat ban ikren sa ka sarkar kamtam ya kani ka MPDCL ka bapeng kani ka MSCB mo ba kawai kalong ka jindo mensua kala don re mentangin tip kai ka daw ba ka wanra kawai ka jing do jing kerban ya kani ka sinong hakani ka kaput ba kamdon kalai ngintip kay gadaw ba ka sarkar kani ka office kadi ban budin bakan penyok like kloy ya kani ka sinong ngan so kum ka sinok ma sinong so step engineer yang kani ka office nang baki penyok like kata kawai kadi jing dom yang kani ka sinong